kini kisngi ke bagi pat ba nong rap kibun kam ka ba lumbalang mat man syo yo ku ba maka dia atar ka ayom ka bagi pat ba kin pukut no ya ka jingrap ka ba kini ka po jo ka jing kemen na kamata jongki henrei kensan menta ka sngi uslap ba jong ka telang ulawan bat ula penjat thiau yo ku ba u bagi pat ba nong rap kila thung kila rap hakini ki benai ki bralai uslap ubarjur ulaha akiba bun ki benta jong ka West Kasir district baka de kisngia ta baki pai ba kirang sho yo kwa nei ka kum ni kapor ki babun ki langkha ki la slei de ki maru ku ba baki sho ru ula ji lot kini kalawan ra ka susi baka judu nong ka bakhrau ki nong rap ki bla tresh tom khnang mandak bam hagan ka telang bat kum juru andalawan kapolior ki babun ki nong rap hablio banyakran ba usangot uperta kila penpau ke jing thang mesim ya ke jing wan kasang san jing ke jing bat ke jing le jing ki bor jing kamariang nakilang jongki kila karpat di ki bor sarkar man pe lem ya ke jing e ka jundu e jo kuba wal si kinum yo shu kama ki community ha ka por be kedang rap namar ke jing wan kansan jong new slap